Ke Executive Committee Jongka District Council hapo kajing yalam uba penyat sing CEM ha kajing dan lang uba Victor Rani pat uba Alvin Saukmi ki badai ki EM ka KHADC ringkat ki officer ki Pulit Enforcement pat ki kenhun seng balang bakentup ki KSU HNYF menta kasi ki lahir syakatan bernihat syaduk Khanapara ban lek kenra trading license halor ki sapun riteli ki dukan ki bala trei kambian klem ki kot ki sla ki babiang katkum ka United Khasi Giant Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act bat kita ki sapun riteli ki dukan ki bala long try de ki barjella ki la penyat ki dukan jeng ki la bons nementa klem ki kot ki sla ki babiang baka council kadang syuyok jing tip dang shen halor ka jing bamburom kita ki dukannya ke council wat hadin bala depan ai ka jing pentip nakaliang ka district council kala khang kerdep no sendonnya kita ki sapun riteli ki dukan bat syushu ha kate ka jing lek khang ya kita ki dukan la lap syushu ya shibun teli ki dukan barjella ki baklem kot klem sla ha ka baka district council kala ai por shita yo ya ki bakin penbiang lem komta kin haban khang kerdep no ya ki dukan jong ki Lada kim dan halor kata ki ai pollution notice. Ye kini bang pada sa. Ye kita sapun rutli undan kam keren syu kan baik. Most my area. Baik dang tang mentat ni dang hang hate heneng menta kini tiba mene ki pilih dari mentala keluar kat kami. Next apa kenapa? Kini ki area sabam dan pada sa. Aduh pada keras kita ke jingkian satai itu ru. Kita ada beberapa yang ni simple thing pun apa soft notice kan but ada instruction dan sudah tu lewat but apa but dalam yang nanti nomor bagi juna enforcement ni juna staff in part ya rap yang kita sama ni jadi kandung kan saya rap lang itu yang saya bersentuhan lang ini enforcement ini Border committee jongi nga ai kublai si bon hajar ngu yapi kane kade kasien kabin kong yangi bangin lap ye CM ba iwan iparkhat yangi ba sah kane ka border bon ka jing e ngilap kamlong re tangka ktien nang ne sakmat iwan amin sim yangi ngiru ngin kersan lang ye i pengin yai sakmat bat khamtam ye kini ki philai tip hi ba ila batai ki kam ki ba bon mo ki biru na sabaru ki wan te sapang kane ka trade license ro te inda nganget ba hadin nang ne kabala dep kaba sakmat nang ne kan yai bet kat ka rukom ka jing pinjat jong ka ri ke dustur jongi ki khasi khamtam ngi hangne ngi duna bha iwan amin sim ublein dong kat ba pisar na ai phi ka met ka bakot bakia kumba pikular ka kam kan long kum tahi nginum pindep retang da ka ktien ai kani ka jing kular bon ngi ju sem min swa ki suwan ong gina ja ai ki wan chani tang matang ha ka ktien ki pindu ka jing pindu ya ka surat hang te ka Nepali school ru minta pe ka tu ka building ki late ka tur ngi layale bon ki layawan ngi laya ki kam poisa ai seiru kila khang ya ka du ka lenti pe minta ka lenti lang ni habya na setting ni hapun na sete miso ka lenti nang ne ka dan bangin ro ha ka dengan Nepali school bangin ya joi ha ka ri jongi ha me ghalai jongi mera kim ju sha yangi minta hagdobor ICM EDC bon kibiro kilawan tangkat tu kilakot kila pinsange tangkat tu te minta ngi khmi lenti shisha pindon kat ngirungi sngo men ngi yo men sim batiwan ai yangi mo te hak shakhado ngindor rangkat bapi bangin ya trilang rangkat bati seng baro ba iwan hangne bapi wan sanran yangi ngai kuble si bon ya piasia baro shisha ngi yo men sim katno ka jingjai e pijo yo i hapo YouTube demo ngai shisha ngai kuble ya pi baro kapning aku akan Menta kasih nakaliang ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haringkat bat ki EM gijongi bakun thup ye ba Victor Rani belong local MDC jong ka Jirang constituency ringkat bat EM in charge jong ka revenue iba Alvin ringkat bat ki officers bat ki licensing officers ki enforcement superintendent ki staff jong ka district council nila one year menta kasngi
sini sipo bernihat haduk hang ni po Khanapara kadau kajingwan gajungi kadai halor ki saupun riu teli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kisla jongka council katkum ka United Khasi Jaintia Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act. But kini ki saupun riu teli ki dukan ki bala long try de ki bomde ki khasi kila penyat ikini ke dukan tala bunsnem but nakaliang ke council kalalap ikini dang khindiat benai menta dang arbenai but ngila shim yaki kerteng gi jongki but katkum ki kendon an la aibor ingi ngila pha iki notice yaki banwan mi syak council on la pha kabaningkong la aibor ki klemwan mi kabaaru la aibor ki klemwan mi but de halor kata kabangi la pha ek closure notice ru mentasni daladi ilawan ban khang no ya baro kini ki sapun ru teli ki dukan apa bernihat ki baken thup nadu khalai mer khat saw khat san mer but ngaso ban penpau du kajing ai khublei ka bakerpang na kaliang ka executive committee yaki samla ke jungi ki batang shutip baka executive committee kanwan hiar ban khenra trading license shekini ki border area na kaliang juki kilawan senran lang dang step mene kebaken thup ika Khasi Students Union jongka Northern Region napo i president jongka bernihat unit iba wan prang mauto bat iba John Lingdo ibalong president jongka Nongpo unit nangta Nongpo circle nangta nakamenta iba Marcus Martin ibalong president jongka Northern Region HNYF bat kumju naka central body HNYF Pak Bless bat iba Steve Kriam kini bat ringkat beki dekat jongka Khasi Students Union bat kidukhat jongka HNYF lawan ban semran lem yengi ban ya trailang bat ngi na menta ban pendap ini ka kam menta sngi bat hakani ga jingwan ga jungi menta sngi kalong ru kajing mentoi yengi ban tip bat ban yi dalam kijong kikmat baki dang don ru sakiwe kiwe ki jai penrio ki bamde ki Khasi ki ba wan khayi shani kari ga jongi klem ki kot isla ki babiang bat nadu nang tena po bernihat jorobat hadu ni Khanapara ngilap bun spa teli ki dukan klem ki kot isla te bat ngilap tha ya ki officers badipai ya kani ga jaka bakin I notice lut ya baro khat bakin habban penbiang ikot selatang hapo hitayong bat hadu menta ngila pha khang shoi kini dukan kat bakin patla penbiang ikot isla de nakaliang jungi ngin yai budin na kabentakan ni ka issue jongka trade license namar ba ya ka jai benriu Khasi menta ngai i bala sedang ban syahir khma haka khai ka pateng namar takadaw ngi don kam ban pen khlain biang sahisian ni ka khai pateng para Khasi ki jongi namar takadaw lingba kanika jingle na kaliang ka executive committee ngets kem kanang aimen simpat ikitugi samla ki jungi ki ba don sap let's say ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ba khair haka kam khai ki business bakin wan bantur syakmat ban yo ban shim ban kni biang ikini ki business ki bakila